mat sering dorbar thau an kam hikai menta shipor ngala sange nrai kawe pat na ai ngok yublei ba ka jing sakri ka jonga ka banga wa kata galong bangan yalap yo jisu hakanu kanu kadur hakanu kanu benta hakanu kanu kom ya kata nga ai ngok yublei ba udang ple kalat na benta jonga amdai tang hang ni wat shadu shadai shadali yu agam ta ki delegates ki babun panlat na kanika jingshit kerang jogasni kalong kum jo no habangi tngan ni pa nginam la bandi ban penja e ka jing tngan para bagi sliang nginam la ban bam ban penja e ka jing sliang jogi hakini ki sngi ki brandai ka ayom kriat nya pong ki jan ki ban pen sahat ni bangin light na ka jing kriat nenda wan ka ayom shit i pong de ki jan ki bastang namar ba shit so wan ong ru kum jo ru aga jing em jong unong rap nanget ulai shap bri shalangkha rangkat bat kawat lani umok hiu umra lu khulong kiba tre kam sarkar ani ngi ki bahikai lani ki khna bapule kira ka kots rangkat bat ki khulom lani ulan public school ani village office kira khulong bakum ta ter te kum ukristan kum ke kristan ru katno kalong kepadon kam yang apa japi ke ba khot ri da kertang ke jong jisu bangin long ke ba pan khre yara di nang bangin la ya ka ban pendap hok ya ke ta ka bala bo na ka ban ta chong nang bangin la panya ya ke ni ka pathai ka bang ya kendo shibon ke jing ele ki jing tan jo ke ba bon jat bon ru kam lemdang ilong ke bala pen kre nanong ipi kalong ke ba bangin ya yek lenti jong ka jing em kom ukristan bat kom ka kristan bersoban aingo yu play bagari ka ktin ka jong play ke dan shibun ke jing hikai yang apa japi kom nu bangin